Wayu kena skul ubelatip kerteng kemu ai borlang marwen kadrius nam karta ulah klat hasyen hadin ba ulah sya pom perthat kat ba dang wan pai na skul nak Shnong Mountain Southwest Cass Hills District kat kum kijing tip ka bala yo lum la yathu ba kani kijing jia kalajia ha kapor kamba shi bji ai ha kapor bajur bhau slap bat uniu khana udangri slap hatrai jong wayu dingse ha ka wei ka jaka ka ba ki khot ka ram parba ha ka ba ulai sya pom hau perthan mat klat hasyen lai thu ba uniu khana skul udai nak Shnong wa se ka ba jangai kamba nyau kilometer ai na mokruan mat ubadang pulih ha ka kelas 10 ha ka Mountain Secondary School mars nyo jengtip halor kani na kaliang ki pulit jong ka mokruat police station kila lej wot sya kani jaka bat hadin ke jingya kren bat kibor penya district la pelaj no banle ya ka postmortem ya ka met jong uniu khana bat hadin keto kani la IT no ya ka met jong u sya ukpa uba treslan lengkhoi ban pendep ya ka ba don kam